Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Di ay dimot yung kam ban ba halor kami namar ba ki katuwa jikali katong pi kawaban jubab kani ka 12 hours information mo within 12 hours information ba kasarkar man ta kada man tamke siya ki nodal officers kita lathong da central government ki lathong da kito ki sarkar ki ba jila go pero ki ba don man ta ki ba ki passengers ki na ke jami ki habam ni na kito jaka ni 12 hours information ka ba ki man tamke ya kito ki nodal officers pa point di batingkong abi ada bat catering ya kan ya catering apa kine kitring ide bandon kan ka tight security amang yo I mane to ka jinja hariana hoy bor agla aktif untuk ki jumdan polis ki compartment hang to ki don ta ka special train ka ditang ka kristen kan dai kam dai ka kabala bandon kata ka jing ka proses no Kade kata ka sa kandu itu kecing kita police station ke baro kato nomor bakin don ka negatif tertib ka baki kana negaling kita sorkar. Rada penting pasti berada na omba kita sorkar bala gumno hari to ki boss mo. Kita bandon kan ka tech security. To andrei pat itu hati ni UP pat Bihar. Bat kita ki police station mentag fi ong mafi kita jingkali kada bejan to ha Bihar na UP. Ke mentag ka sorkar kada pat perkhap ki attack security kana ka win the web was information kepada penting di nodal officer santo bakin I special train with compartment bakin la ada bandrung mano kata ka point ka ba lintong ka point ka ba R pate ka ba ki student jongi manta ki batrai wakta kami nak to bijala ki bakar wakter min ka de na hariana to kindu itu ni am to police station ang to ha Bihar, pemakaman mentah kasih, dan sesuatu yang jenis na lang bor police, dan kita di Manipur, bami na Goa, alang bahasa UP di police station na di train hang to, isa kawang mau, kita pun bagi baman pau do hang to. Tengah laban ong no kumne, ito ada kata pangdon tum kato kajing dia, nangka ketika food, no. Food bane kana ka jingban dan ki water semua ki baki na ki ni na ki to jaga kat kong ka yo jite ho ni don ki na ki national volunteer team ba ke gabun hang to ki specialist mo ni medical ro kila prop da pensisya hang to war ka to jingban ro kam dai ka biang kam long healthy ki bro ni na ka ba shit manta ki don kam ni ka umro ho sisa intip ka long tumno dai ba sinyo hiro tan ka umro kamanta ka dinsa ki bro kan pai se kila kada jingko jingkia kada jimbam kampiang umur tinjo talaban ra ke jinge the complete special manta proses apa di special train with compact fully compact mo ndrei ba batero menjadi pada angkat itu di cafe juga proses itu kaya nang tapate sa kawai pat kabenta kabanga ko aban ong ba kene ka 12 hours information sebab tak baik sorkar kadai bang kadai halor kini ki flight mau pergi airline sebab abang ko abang keren hai dan man ong yepi kini ki airline sementara kaji sika kidon kita ki ka specification sebab ya dai ber arrival dan ka departure ngai ke pasau sei ke menen Mumbai kidon putih nak tambah ngalapan tip yaki loraki nomor ba kadang don kita kaji penting gajing pentip untuk bagian kapal kan reopen menen. Yang lek kamploi nama kan nomor rajinnya ada. Cuma reban keno yang last moment lada yang por. Hal kita hantu pun nak tabla. Kita di sama-sami itu wah betul kita serang rupanya. Ada cakap por ke biang bah. Lapo yang tu kapal kita menen. Kapal kita mencatat ni setiap sampai je. Lapo yang tu menen asal tarik kapal kita. Ndege bagi hang to kalong ba rapoi pate ha ka railway o ka airport sama ko airport kan to ba
immediate cancellation kata rukan kelaksa sibon di kena kijongi te kum kane kada sisa kamdai ban dia te ka point ka ba butan ka habia dai bati flight ne sumar ko ba south spa tam ki passengers ni sa badam kami refund sila safar lupa sila janjar lupa iyo kami refund te kito ka cancellation ko men to kana bon ke kena kejongi te ka sarkar manta chicha na sarkar me galaya kada ban connect minta itin ke airlines ro we give our information manta kamne tere di sante baki bro kante baki hakin late ngai ba ke ban make sure ba ke cancellation kamne ban don kata ba te nanta sa ka we pate ka sarkar manta hoy India yakan tham ya to jinjia tangga to jinjia ka ba men ro ni ha ban ekren ro I ka jinjia ka ba manta ka te ka jinjia manta ka ni habaro ki jaka te ka I ka ba nga kham kwa ban kren manta ha ba ekren ka jinjia ka ba ban tawan ka tum ka report ka ba ngai kwa ban ya tu ya ki ba don nang rajasthan ki rel ki train ki ban dang ba siam ta dang no te ki ka sarkar manta ka haban pensyai ba ka haban pen I ba ka wi galanti ka ba syai tamde ban bu ki atli ki lanti ki bom syai ka wi ka da ban compulsory ka wi compulsory and the kamera ban bu ya ki optional ki lanti ki balong optional ki ka dong ka lanti ki balong ka compulsory only one way ka long ba syai ba da dan atli ki lanti ki ba ki lanti ki ban bu atli ki lanti ki ba syai ki pendu ka ki paling ong kum ne namar babun bagi kena di jongi aparo ka benta juga di India na Goa na Bangalore na Karnataka na Chennai na Kolkata na Delhi na Madhya Pradesh na Punjab na habaro di jaka ki don half mo ba na ong iti gane ba ki don ki ba ko bandai daga flight ngam ong ba kide ba kena iba biang na kay sai namar ba ka guys ka inject jonki ikwa ban de flight kila ada register kila ha tingka ada book ke idon ro kato katne oi ba khambon ngala ban no ikwa ban de kat string te kai ke jinge amanta pake ha bakaran ka cancellation manta kane ke jinge ka man sabi tum ada stan mun ne gunang ong ne penting ya ha ba baro manta ka tip don ka cancellation ka fail man ka process Mumbai Maharashtra baro kito ki ba kwa ban de ka flight ro immediately mentagi kuat bandai no daga train te mentapat kai ke tinge ka man kita apa baro habagi artli kilanti ka bagi bro ki ban jai daga flight daga train te bandai daga flight so ki haban kendam tin kuat bandai to daga wilanti ka bagi chuya rush baro daga train te manne nodal officer santo air ka kilanti ka basyai daga train kan artnyo tarik la dengan bakalang to air Rajasthan artinya tarik kami artinya tarik kita uno dalam bisa sangto umut dulu tentang ban kop dan ban pentil tidak ban yawan dan ban kita lagi piti bahasa lagi bajingai bahasa way itu lada hawa kadu lada kino dalam bisa sangto kin pensyai kan ya harus lo kino dalam bisa sangto mentah bawa lagi kuat balik daga string kita tinggal mentah don kating tosik kating ya syok ya dapat kalau bandia manlong namar po kadu ki ko bandek ko sejing kamde de to tangka to kating ka baki pro ho ki rung ki roish munta Haryana rete yo le teka ja baki para ki pro jongi hi kala ko salat bandek mo ai ke kita kala bandi kating ya klomar kating ya syok ye puri hura kita pa kalong suyo ilupa ya kan te kai ka bade bandek kating jongka sarkar manta sarkar kare balle manta kalong ha asli kilanti ka baling kong kalong ba okay na ka manta kine ki balang le ka train kum Rajasthan ka balang sa manta ki Goa ka dang up manta ka Maharashtra Mumbai ka dang up manta te kade bang ai ya ka special train with clear notification mo ba kino dapat kita na ka kami berkendala officer sangkai na itu ki jela ke depan ya kontak sahabat kini ki railway officer ro senang bakan namdon kena jinge te ka snowe la don kata ke security te ka bamu ba undon hiro ba la ban rom na ban
ikut bandrung gitu ki kompartmen ke bayu kata kadai ka ba don kam do mentang te nam ka ki ka kata ka lanti ka ba ka lanti ba ni kong ki ka ba so ka de le kata ka lanti ka ba ar pa te nam ka ki rel kini ki flight ini ben ni flight pa te ka so ka ka de ban kran shai mentang ki airlines comme AirAsia Indigo kini ki SpiceJet untuk ter pa okay within 12 hours information rai ba kini ban stop no ikan eka cancellation kada cancellation ka pun snew hadu kata ki bereu ki kena kira nang duk shu sang genjar shu kira nang book kada bisa ki pat pai hero no te ka mat kira genjar ki pa genjar ki parlok genjar ki bade te ki police genjar mana genjar te kana kada we ka ba hoy ki flight la bakla Aisha kata ka di quarantine ka arrival sun ka departure ka ban sure barba ki ban kan ban sure ka cancellation number cancellation ka kan snew sha ba ngan ba ka refund do gin yo fresh ka sa bari nang jot na pla ki ki ba di ban le tikne ki ban ta ki ban le ina ka da sarkar nga sigiranti bangala kani ka dia kran ki jonga ka ki ki mat de kran ba ki ban ta ka bangala da state ya chief minister no okay uday ban de kamploi hoy mane man step ala da state chief minister ba na ka ban ta ki to ki bre ki ba te ina ki foreign countries no ki bre nong ge mikala ya ki ba le chata ki ri ba fair ki don ka visa ka ki la kot no te ka de ban consider ka ban ta ka jong ki ro na ka den chief minister wong okay ya ga ne hoy in saya make sure ba kin sadan ki ban peji halo ka visa ro kin ka ki ban shabat na marketori la safar ki ban fan daga flight penrei halor kanero ba chief minister la nega so ni ka sorkar ka ban respond halor ka nega hoy te bangal ong ki ka special trains because fully compact hakito ki asli ki jilla mai yuti bat bihar na police station na di ke ka hoy kan ka airways ro ka cancellation ka ban stop no kanero gani ni ko ban yuti ba kan don no ka respond na lang chief minister ba uli ban implement immediately for further course of action no but with immediate effect kini kini banta kiba nakwa ban pasat jimot la ne ban kham ban kiero ba sarkar ka ban le nang ba kibro joni kiba sabar ki kini penduli kini jinge aku jani por hadali alai tadi ki boss kila le ba alai tadi ki boss ka to we like we to kado dari apupra hoy ke la poi kum like we to ka mot ban ropo to par plus to sa apukra te ka la poi kum ta hikala la he ke numbers tangrai banda clean no in general ha kum hadel hi pada kitang pun berantam ti dan nomor 1 hang ne na ban no ki kada ka keu ka del hero ka tin pun breo kam ki NLP ki don ki ba training ki 3 years course mo ki ba jaban pendep kum ka kan tu ki ba trai kum to ki halala joga jing trai lekin apa de na chikai nunta kata ko jing tempe ko jong ki kol ya na di ong ba ko ban ni no ko lek no e ma up tam to kai ki la up hero e dar ni so to jong bang bon no ba barang don ba ya ban ni bala lek no ha lekin ki ya ka mentale ki pro ki ba chuyo ka income ka ba kamret la ko to hi ki la khang no ki kila bos tagi FIR mo ngala ban no amon na kita di basre ki company na ki bon ki FIR man ta ngani le FIR balen pick up the try na ki company social ira tulop arbana lai banai te utrai ai ke tulop man ta se company kila khang man ta ki pagi ki bajing ro ki haban sel dan don ka pisa man ta ban sel te kum kine pada don sa kiwe ki batrai la ke jong mo tikine bon tai bat ki ko ban sai la jong ga ayu ben sekarang ga jela kala ban ka ci komplek sai ga jong ki kala ban dei bat ki sai no ba ka komplek sai jong ki kala ban long ha ka kom ba ki la ban sai diam in bakran kelum kalong ba kangbon uba dan sa dete kumbalai 2% mo kila poi rate 70% like no student di Papua ni first wall di lockdown kila ya kum wei itu dalam ni no 70% sementa di Papua ke kan kopi di ba
kitang pun berang don tiba ngam keren na keren na daga jing tung ka jing ke